Ngai ku blai e je pi iwe piwe bat kumju ka step ka bakaman na ka benta jong pi ki ba sha score ka tian ka jong blai hagane ka clip mat ka tian jong blai ka ba ngadon ban wan ra kalong na ka sam ka ba sau pho ka du khot ka ba a tian jong blai ka ong ula sei no ru yanga na ka thleu ba isher khai na ka dober tha ka ba khti bat ula bu yaki kejat jonga halor umau siang bat ula pen scam yaki jing ya jonga hang ning yo i ba ublei ula ban pen kala lani ngabu yakani ka phang jonga ban kren kata kalong ublei uba pen kala hatu pitip nem ba ublei ula ban pen kala ya ka position ka jonge ublei ula ban penkela na kata ka jing sngosi sya ka jing kaman ublei ula ban penkela na kata ka jing e sya kata ka jing suk bat unong ruai sam ahang ne uyathu baru uyathu ba udon hapdeng jong kata ka thliu ba isher khai kadi ka jaka ka bom la shu ban lait om don lat shu dalade ban mi nang ta kadege jaka se ga badum ka ba isher khai bat om don bala ban yarap baru ong ru om de tang ba udon kata ka thleu ba isher khai uang udon ru kata ka do bertha ka ba khti lane ga wi ken tien ni laban ong ka pung khti ahor kanipat kadege jaka ba om la shu ban khi om la shu ban phai sekadiang lani sekamwan om la wat ban ya chakmat lani ban phai sedian kat badang khi karu komlong jang ka jaka kapungti ahor kalong ba kat badang khi kata dangam pat hang ni ru ngis ngothu ba une unong ruai sam udon hakaba kum kata ka position lani kata ka situation jong jing em jong u ba umla shu ban pelaj yala dia na ka bakum kita ki jaka ki ba e shisha ublei u wan ban ra bat ban sei ya u na ka bakum kata ka jaka ka baudan ublei wan ban change no ya ka position ka ba udan nang ta ka daw ngi yo i hang neu ka tien jong blei ka ong bat ula bu yaki kejat jonga halor jong mau siang wan ban ra ya u ban change na kata ka jaka ka thliu ka ba isher khai na kata ka dober tha ka ba khti wan ban ra ya u bat ban bu ya u halor jong mau siang bat ula pen scam ya ka jing ya jonga ong une no wai sam men bang idang long ki ba pop ru kalong ha kata ka rukom ngidon haga jaka ka badum triu ngidon haga jaka ka ba isher khai haba ubriu dang don haga pop aga por bat haga clip mat ka ba umpat pediang ya uji Yesu don lat ban phai saka diang lani saka mon lani don jingkerman kat saka ba upai udon ha pleng jong kata ka jing kutlat jong ka jing em kat hadu ba umla ba ubriu umla ban pen em yala dia ane ba ubriu umla ban pelaj yala dia bat haka bakum kata ka position hak bakum kata ka jaka ubriu udan kam pelat hadu kata ya unong yarap lani ya uta unong pelaj ban sei ya u lani ban ra ya u na kata ka jaka ban change no ya ka position te ublei ka Bible kaya thu yang iba ublehi ulawan na beneng syakani ka perthai ban pen em yang i ai ngu yo ublei ba u change ka position jongi da ka babu yang i halor umau siang ubalong uji sukres kanong rem ka ba scam kanong rem ka bom la shu ban pen khi de kanong rem ka banginge ha uji su bat ngisngo thu syai hang neru badai tang uji su ubalong ublei uba pen em lani ublei kajing pen em jongi
bat jong kita barok ki bakhot kerpat ya kerteng jong u de tang ma u bala ban pelaj ya ubrio naka pungkti ahor jong kapop naka taka jaka jong ka jingdu jing kerman ula ban change lani ulong ublei bala ban penkala bat de tang ublei hi ubala ban penkala ya ka jing em jong ubrio de tang ublei bala ban penkala khongpong no eki e paro naka taka jing snosi syakata ka jing kemen naka dujok syabeneng naka taka jing du jing kermen syakata ka jing kermen ka bom kut syo naka taka jing dom ban ra yangi syakata ka jing syai ka bible ka ong kat ki ba khot kerpat ya ka kerteng jong utrai on pen em de habangi khot kerpat ya ka kerteng jong utrai ula ban pen kelalut nadong syadong Blame kerku, ya kan ikat tian, ya kabangila, puson hagan ikat klipman. Amen.